Haga jingle kai Indian Premier League haprenga Gujarat Titan Persia ka Punjab Kings. Hapoh shagna ka jingle kai ka Punjab Kings kala khor ka nam chop hadin bagalala bat Liem ka Gujarat Titan da khatway runs. Bar haga ka jingle kai ka Punjab King kala tin engkong bat kalala ban kamai du arspa south lay runs bat hap sun wicket naki arpeu over. Haga bau kapten jongka Usrias ulala ban kamai hadu khandai punya runs. Kad baga Gujarat Titan kala persyang ban be ya ka thong bala bu da ka Punjab King Henry ka klem la ban kot haga baga lala ban kamai tang arspa live peu runs bat hap sun wicket naki arpeu over. Haga jingle kaya kini Rung World Cup na deuba Asia haprenga China Persia ka Australia. Haga naga jingle kaya ka Australia kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem ka China da arlanon. Haga jingle kai haprenga South Korea Persia ka Jordan. Hapoh shagna ka jingle kai baro artli ki kenhun kia khai da marshigol adu bukot ka jingle kai. Haga jingle kai haprenga Japan Persia ka Saudi Arabia. Haga naga jingle kai baro artli ki kenhun ki klemla abat penki jar nadu basdang ka jingle kai hadu bukot jong ka jingle kai wadla baro artli ki kenhun ki la persyang bat penki jar Henry ki klemla abat penurlong. Haga waypar ka jingle kai hapdeng ka Iran Persia ka Uzbekistan. Haga naga jingle kai baro artli ki kenhun kia khai da mar argol hada bukot ka jingle kai. Barleng baga naga jingle khai ka Iran galayo ban rung lupa siaga FIFA World Cup arjar arpnriu na deuba Asia. Haga jingle kai kini rung AFC Asian Cup hapdeng ka India Persia ka Bangladesh. Hapoh shagna ka jingle kai baro artli ki kenhun kia khai klemla bat pen khijar nadu basdang ka jingle kai hadu bukot jong ka jingle kai wala baro artli ki kenhun kila persyang bani Thep gol Henry ki klemla bat pen urlong. Haga jingle kai kini rung World Cup na deuba Europe haprenga Israel Persia ka region Holland ka Norway. Hapoh shagna ka jingle kai ka Norway kala khor ka nam job hadin bagalala bat limsuk ya ka Israel ar barhaga naga jingle kai urangile kai bakan sai jong ka Norway Holland liyo ban Thep shigul nagbanta ka Norway. Haga jingle kai kini rung World Cup na deuba Afrika haprenga region Muhammad Salah ka Egypt Persia ka Sierra Leone. Haga naga jingle kai ka Egypt kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem ya ka Sierra Leone da shigul lanat. Haga jingle kai haprenga Morocco Persia ka Tanzania. Hapoh shagna ka jingle kai ka Morocco kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem ka Tanzania da arlanon. Haga waypar ka jingle kai haprenga Senegal kabde ka region Mane Persia ka Togo. Haga ka jingle kai ka Senegal kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem ka Togo da arlanon. Haga jingle kai kini rung World Cup na deuba North America haprenga Uruguay Persia ka Bolivia. Haga ka jingle kai baro artli ki kenhun kia khai klemla bat pen khijar nadu basdang ka jingle kai hadu bukot jong ka jingle kai. Haga jingle kai haprenga Colombia Persia ka Paraguay. Hapoh shagna ka jingle kai baro artli ki kenhun kia khai da mar argol hadu bukot ka jingle kai. Bad haga ka jingle kai Luis Diaz uli oben Thep gol tang Hapoh lai peu second. Haga waypar ka jingle kai haprenga Argentina Persia ka Brazil. Haga ka jingle kai ka Argentina kala khor ka nam job hadin bagalala bat limsuk ya ka Brazil hadu saula ka way. Baleng baga ka jing job ka Argentina kadang ne aga kerdan ka benengkong haga mi ya khai point.